Te khublei ïa phi. Mynta sngi ngan pyni ïa phi ka recording studio jong nga. Namar ba nga shait don hi kiba shait ïa kren beiñ mo ïa ka quality jong ka jingrwai jong nga. Te hynrei ngam lei lei nga pdiang ïa kita kiei kiei baroh khoit. Namar ngam dei u briew ba bit ba biang kum kiwei. Te ka recording studio jong nga ka long kumne, peit phi to. Ka sem kaba jot phi to. Pla ba jot don tu. Synduk Casio tu, cylinder mohkhiew ruh don tu. Jingkhang kumtu, ym don soundproof ei, ym don ei tu, plug nangtu, Casio nangtu. Peit ki klong kiei tu, dieng thang don tu. Tu ka dpei ban shong sa ding. Ma ka dei tang ka sem ba nga buh dieng. Te nga leh recording studio syndon hangne. Te phi la i hangne da la ki khmat hangtu. Te na kata ka daw ki jingrwai, ki bun ki jingrwai ha ka channel jong nga, ka quality ka kam da biang kumba long lem jong kiwei. Namar ba ka track ruh phi i na kane ka Casio, une u wire mo, nga shu shim direct na ka Casio ha ka phone. Ngam don mixer, ngam don audio interface, ngam don ei ba kan ban pynsngewtynnat ban ei mo. Te peit headphone ruh ba shu kumne. Headphone ba tad ba shu thied kai 300, 400 kumtu. Ba shu thied online ba tad. Te peit du earphone ruh nga record, du headphone ruh nga record, te kine ki wire ban plug. Te ngam don ki tiar ki tar kumba long kiwei mo ba bit ba biang. Namar ba ngan leit studio kum kiwei ruh ngam don pisa. Kawei ka jingrwai lut da ki 8, 9 hajar, 10 hajar ne 4, 5 hajar te nga sngew shem jingeh. Te na ka daw peit shawla ruh don tu. Te na ka daw tang ba nga sngewnguh hi. Katu tang da ine i sem ba jot makna ruh ka channel jong nga ka la kiew hi. Kata ka jingkiew ka dei lyngba ka jingïaieit jong phi ki paralok ki nongpeit. Da kaba phi ïa subscribe, phi ïa share, phi ïa comment, phi ïa peit. Te ka long kaei kaei kaba ai jingkyrmen ïa nga ba ngan leh kano kano ka kam mo. Te khublei shibun, nga kyrpad ïa phi ba phin nang ïa kyrshan shuh shuh, ba ngan nang leh kham bha shuh shuh, ba ngan long lem kumba long kiwei. Te phi i da la ki jong ki khmat Casio ruh kaba tad, ym dei kaba rem kum jong kiwei. Te tu phi la i hi, te ngam don ei, nga shu pyni phi tang kata. Te nga kyrpad ïa kitu ki briew kiba ong ba ka quality kam biang, te mynta nga la pyni ïa phi ïa ka jingshisha ba ka studio, recording studio jong nga ka long kumne. Computer ruh ngam don, nga record beit da ka phone. Nadong shadong nga leh beit tang da ka phone beit, te na kata ka daw. Naduh ki video kiei kiei ruh nga leh lut da ka phone. Ngam don pisa ba ngan pynlut kum kiwei da ki 4, 5 hajar, 10 ka 5 hajar kawei kawei ka jingrwai. Bad ka jingmih na ka YouTube ruh kan ym ai hi re haduh katta katta namar ba ma ngi kiba dang sdang. Lehse kiwei kiba la long professional mo, kiba la heh, te ki lah ban kamai mo da ki phew hajar lehse lane da ki lak ruh. Hynrei nga te ïa mynta hi bun ba ngam pat ïoh. Dang ïoh kai shisien arsien duh ha ka shisnem ka long kumta. Te khublei shibun. Nga kyrpad ïa phi, phin nang ïa kyrshan shuh shuh khnang ba ngan nang lah ban kiew shaphrang ki kam jong nga. Ngan sa pynmih noh hi shen ïa ki video ha kine ki sngi ki ban wan. Kawei ka jingrwai ba nga dang shu dep record. Te khublei shibun.